Kublai pi barok hakane ka sngi ka ba kerpang ka ba kum ki nong shong shnong jong kari India i barok kawi ngi rakhe bat ngi pendon borom ya kane ka sngi lai lut jong kari India ka ba i ki jongi ka ba ngi tip kum ka Independence Day jong ka ri India bat hakane ka sngi ka de ka jing kan mau i ki jongi ya ka jing dap ka jing yo jongi ya jing lai lut ka ba nyo pusau apo kane ka ri India ka bi ki jongi kum ki nong song snong jong ka ri India ki bahap apo upu sam jong kane ka ri ka bi ki jongi ngi dap da jik so komen ban ye don benta ban rakhe ban celebrate ya ka Independence Day au ne usnam arajar apo what happening jong ka jing yai lengba jongi happening jong ka klam COVID-19 andre shim yo kane ka kabu ban pha ya ka jing khoblei ka jing kit po kit riang syaparo kinong song snong jong kane ka ri ka bi ke jongi bat ka jala ka bi ke jongi hang ne Meghalaya bangin yo ya kane Independence Day ka bo sup ka bo kemen ka ba kum kinong song snong kin la banang ya roy parum pare hagi sngi ki brangwan kum ginong song snong jong kari India ngi sngau sarong sibun bang idon hagane kari ka ba dap da kajing ya i kajing ya teli kata ka bi khot ka unity in diversity kari ka ba ngi burom markeliang ngi burom mi gejaj bendriu ki badan ngi burom ki niam bepher ki badan ngi burom para briu habang ya im hakane kari ka bi ki jungi nadu ba nilayo ya gejing laj lut haka khatsan tarik jong ubnai August jong kesnem khat khandai spa sau nyo lengba ki nong yalam ki jong kari ki jongi ki bekentup ya ki jong umah Mahatma Gandhi u Pandit Jawaharlal Nehru Sardar Vallabhbhai Patel Dr. B.R. Ambedkar lembat kiwei de ki ruslur ki beli khun ban penyo engi ye jing lai lut naga kti jong jing sensar jong ki pharen ni sngau sarong lengba jong constitution ge jongi karti penia jong ri India ka bala ayangi khamtam ya ke jing itu ka kerpang hang ne po ge jela ge jongi apo ge jela Meghalaya lengba ka khnit ka bahan riu ga 6 schedule ka bolong sisa ka jing pun ku bor yang ngi kinong song snong jong ka jela hakaba ngi yo ya ka hok bangin pek benya ya gerti ke dustur ke kendo ke siap bangin long trai kita baro kini kiki ide gidak kisin jong ka jing yar jong ke jingmut jing berkat jong kinong yalam jong ka ri ke jongi bat ki bal ai kerpang yangi ya kene ke jing mentoy bat ngi so sarong kum kinong song snong jong ka ri India haga de ke sngi ke jing lait lut bangi penpau yang mensim jong jing snow kemen haka bangi ngi scam bagi nong song snong lengba kinong yalam kinong sensyar haga ri ge jongi haga jela ge jongi lengba kinong yalam hakiniam bepher ki badon apo ga ri bat ke ge jela ge jongi lengba ki krau perkhat ki badon apo ga ri ba ge jela ge jongi ki seng bahalang bat ki wei de ki jaj seng ki badon hapo jong ka negari ba ka jela ngi scam da jing trilang ka jing teli inang la bat kedio ya ka negari ka bi ki jongi bat ha ka bukum ka nega sngi ngasngo ban ajigmut ya ki kun samla ki perlok ki perjor barok ki paranong song snong ha ka bangin kan mau ya ka nega Independence Day jong ka nega snem ara jara pho ha ka bangin kan mau ya ka lama India ka bi ki jongi ka ba kentup ya kitu ki lai teli ki rong bat katu ka shalentem ka badan hapdeng joka kumbala ban suthu kini ki lai teli ki rong ki dolala ki jong jingmut ki badan haki ki bukit jingmut khamtam ki ban long nuksa na ka benta jongi ki paiba nong song snong bat ki long benta banginang la ban ki seprang sakma kini ki lai teli ki rong ki bakentup ya gane ka rong saffron ka batho bat ka ba signify ko khot ya ka man sim jo ka jing IT bat ka jing len la de
karong li kabadan hapadeng kabathau ya gejing long hok ya gejing sup bat gejing khut bat karong jerngam kabadan hatrai jong lama kabathau ya gejing nge banang roy bat katu ke shalentem kabadan hapadeng kabathau ya gejing kelas tet na kabanta gejing bahag ban sawan kane kajing kini gidak kishin kabadan hakane kalama bi jong ka rin dia ka bi gejungi ya kabala penher ha kasgi lajlot ha ka khatsan tarik August kat kendai spa so punyo ki long sisha kini ki jing ai men sim nam tai jumi kini ki jingmut ki badan ha kini ki rong jong kalama tongin sim ki bangkar long ka jing ai men sim na ka banta jong ki long banta badru bangin bot ye ki lentia ki bangin yo na kini ki nong yalam ba phe bat ngi scam bagani gari India ba ki jungi long ba ganong sinshar ba phe ki balayo ikalat ban yalam ki ne ingi scam baga mensim jung jingi ik baga jingi teli kan long hagi mensim gi jungi bangi nang kiu shaprang chakman kumju raga jala ga jungi ru haga rib hoy ba ik gi jungi ru haga jingi lenti gi jungi haga ne kasngi independence day kasngi lai lu jung ri gi jungi ga banyu pusau ingi scam bangi nang ya roy parum pare ngi nang ya kiu shaprang chakman haga jing start gi jing shampang baga jing tiple de sibu